Dakalong ko por ka comment sa isin pat ha kabang iyo on beteng biang ya kaban hikay ya katin ka blay nga ay kublay pi baro ki basngap bat ki basa score ya katin ka blay nga ay kublay fi ha ka kerteng ka Jesus Christ ben Nazareth to blin ka kui pi la men ka por ka jing ngap ka fi ka katin ka blay ya ay ngui blay ba udan ringkat bat ni shimda ino yangi dan pedeng jo pi sngo marway pi sngo kenja henry utrai tu ong long ringkat bat pi nganom ino ifi wanom shifting nam ne wanom sngo ma ngan long ringkat bat pi utrai la do try udan ka liang ka jong pi we kan uban yale ye pi ong ka tin ka jong blay udan ka liang ka jong pi ka daw shu jit ban shanya e blay ki kamba ka jong blay kin ja ka jing in ka jong pi dan pedeng jong pi dan pedeng ka jing pang ka jing do jing kermen pedeng ka jing shifting pedeng ka jing e henry pi jit ban pai show blay don ka lenti jagi kamba ki bo blay unle ka jing im ka jong pi shu pen klan yala de utrai shu shakri bha shu nang ne shau try nanoi pi blay unle kamba ka jing im ka jong pi bat jonga ka bible kong ba shisha ka jing bha bat ka jing snake ka jong blay kin boot ha ka jing im jonga ba jong pi malaga sngi habong ka jing bha ka ba kren ka jing ku ka jong blay kin boot ka jing im jong pi ka jing snake ka jong blay ka jing pensat board ka jong blay kan long bat pi malaga sngi nang ne shakman yangin nang jet ban shakri bha shu yo blay nadu ka do not baro in pendem lot how try nang ni shakman to ne ko pon ngin lek ban nga sig tin ka chu blay nga don ye ka kubor ka banga kwa ban puson lang bat pi ne ko por na ki kintin ki bo after pol utho ha ga ne ka shiti ka jong u shi ki philippi ha ga lanong ka balai ka de khot ka bakhat ar ini kintin ki bo ong kum ne bangan yo bat ye kata ka bala bat yang ada ukris jisu bangan yo bat ye kata ka bala bat yang ada ukris jisu menu u jisu ubat yo after pol u Jesus Christ ubat yo apsilpon day hagapor kaba uni u apsilpon haga kerteng ka beningkong ka kalong kumusol ka Tarsas udang tmu ban lech sa Damascus ka jingthmu ka kalong ban penshitom ben ye ki Kristan ki badan ha Damascus kata di ka jingthmu ka haga beningkong bad hagapor ka ba udang ya yenti kensan kawan ka jing tingshan na sahid beneng ka jing tingshan ka ba palat ye ka jing tingshan juga sngi ukelon hamadan boyo sngo ye ka sur ka baong sol bali me pen shitam benya on daw new sol kali wong melong we atrai olo yo sngo ye ka sur ka baong ngalong mangaw Jesus Christ kan u me pen shitam ben but kadi kitu ko por ka baw new sol uklah ka bamon but updiang yo Jesus Christ ha ka jing im jong u bala pen im yo ni usol ka Tarsas latip yo kumu por kumu afsil por la pen im yo ye ka jing im ka bathmai but kadai ka poru ka ba ka jingthmu ka jong uni upolru ha ka tu ko por ka kelas nan ka jingthmu ka jing baningkong ka jong kalong ba utmu ban lek ban pinstam ben ye ki Kristan en rayon la yo ye ka jing pen im andala pentmai ye ka jing im ka jong ka kala ka jingthmu ka jong ka tagalong udon ye ka jingthmu kalong ban shem ayu ublei utmu ha ka jing im ka jong habola pen im yu kawan ka jing perkhat hau absul pol kajing perkhat ka ba usngo pla halu kata kata yaladi kata galong ba mau ubalalong unong penshitom benye ka balang kata gade ka ka bola jupla ki chiti ki ba jutho ba ulong unong penshitom benye ka balang ulong unong shun jung Jesus Christ jupla yaladi ba ulong uba kongsan but ka ba pla u kalong ba kat ta ulalong unong shun jung ka balang unong shun jung Jesus Henry Jisu udang wan ban pen im yu hakalenti Damascus wan ban jit yu ban khot yu shika jing pen im wa yu ka jing im ka batmai kata ka dei ka ba wapsil pol usngo pla bala jit yu ba ulong ra e ka ktin ka jing ublay dan ka daw apsil pol wan ha u ka jing prakhat kalong ba don shalendet ka jing tmu ka jing ublay ka jing im jing haba u blei ulapan im yu dan ka daw ong habala bat yang ada ukris Jisu, habala penim yang ada ukris Jisu, ngaru ngadai ban bat ia kata ka jing tmu ke ublai, ayu ublai utmu ke jing em junga. Nargadau absul pol wong, bangan yo bat ia kata ka bala bat yang ada ukris Jisu. Kabamut wa absul pol udon hau ia kata ka jing angnut, udon hau ia kata ka thong, ba udai ban yo ban bat ia kata ka jing tmu ke ublai, ha ka jing em junga. Ban yo ban shem ia kata jing tmu ke ublai.
haga jing im ju dene de dau absupol udwai ya de jing duai halenti Damascus wong ayu memon yang abanne atrai ayu memon yang abanne kede ka jing duai ka ba wat ya ka jing thmu ka jublai wat ya ka plan ka jublai haga jing im ka ju Padam tang hang tu absupol udwai Henry ondau Ananias u lek ban ya shem ya u Paul haga kamra u shem ba u Paul udang duai but udang duai ya ka ju hi ka jing duai ayu memon yang atrai ban le ini ka jing duai ka bo absupol u yai duai namar ba udon ha u ka jing angnot ban shemlot ka jing thmu ka jong ublai ha ka jing em ju bat shisha kadi ka jing duai ka jong absupol ka pelong yu ba u yo ban pendep lot ka jing thmu ka jong ublai ru ha ka jing em ka jong u kani ka jing don ka jing kai ka ba crown ta jonga ba jong firu ka jing im jongi ka kristan ru don ka jing thmu ka jong ublai don ka plan ka jong ublai na ka banta jonga ba jong fi habo blai upen im yang ai pi don jing thmu ka jong ublai habo blai upen dap yang ai pi do ben sim khoi don jing thmu jong ublai ka jing im jonga jong fi nar ka daw ngiru ngi de kam ban wat ya ka mon ka ba janai ka jong ublai ayu ublai umon yang ai pi ban le hasla jo ka de ka prothai don ka jing thmu ka jong ublai na ka banta jonga ba jong fi kani ka long ka jing sha ba ublai thau yang ai pi uklam thau klam ka jing thmu ublai thau rengkat bat ka plan ka ju rengkat bat ka jing thmu ka ju ha ka jing im jonga bat jong pi ke ba ublai thau ka prothai la ga de ki ding ki se la ga de ki sentiu la de ki sim ki bran la de ka umau la ne ki ke baro ki ba ublai thau rengkat bat ka jing thmu ka ju na ga daw ha ba ublai thau yang ai pi thau rengkat bat ka jing thmu ka Bible kong ba nadu badang pun yangi haga kpo jong ga kemi ga jongi ublay ula don lupa ya ka plan ula don lupa ya ka jingthmu ka ba thmu nam ta jonga ba jong fi asla jong ni ka perthai na ga daw haga por ka ba ublay uthau yu adam haga kpere den ublay wa penpau ya ka jingthmu ka jong uda ka ba ong yu adam ba unlong ma u nong sinsar unong pendem lot aka hasla jong ga khandau kata de ka jingthmu ka ba u blai u penpau kadai ke tang ka jingthmu ka baning kong dang don si bon ke jingthmu ki ba u blai u dang don ban penpau su au adam henrei u neu adam namar ba u hapno aga pop u le pop no adam u dulot ite ka jingthmu ka ba u blai u thmu ban penpau ka jingim ka ju henrei i pen ban u blai u dang plipat ya ka lat ha ka ba la pha eu Jesus Christ hasla ju ka perthai ba u Jesus Christ unwan ban yap alor ka ding pna ban siuspa na ka banta ki pop ki jungi alor ka ding pna u Jesus Christ andaw la yap alor ka ding pna la tep yu la mi pat ne ka jing tep kiu no shabneng ba u Jesus ang bangangan lek no shabneng bangan yo ban pha no yo min sim khoi pat chapi ka jing thmu ka long ba lingba u min sim khoi un yo ban yalam ye ka jing im junga jong pi sha ka jing shisha ban shem ye ka jing thmu ka jong ublai mar ba ublai u don ye ka jing thmu bom jukot hapo jonga jong pi ka ba ulat thmu lupa bakani ka bangi im ha ka perthai ndei tang hangni ka ba ublai uthmu yangi baka ka bangi im hangne perthai kan khta ya ka tei ka bom jukot ka jongi ka bangin sapelot segi bom jukot andang la lek nang ne sla ju ko perthai naga daw ha ka kitab Ecclesiastes ka ongkum ni ba ublai ula bu ya ka bom jukot ka jongu ha ga donot ka jongi ha ka jing im ka jongi naga daw ka bangi im hangne ka bangi long hangne ka bangi le hangne ka khta ya ka bom jukot ka jongi naga daw tongin shem ni ka jingthmu ka jong ublai hoi don apdeng jong pi la long ki nong hikai pi la long ki doctor pi la long ki officer pi la long ki nong trei ha kan no ka kam let's say don apdeng jong pi long ki nong rep ki nong bla ki driver la ne kinu ki kam ki ba pi train kin mau ba kani kam dei tang kani ka kam ka banging in trei hang ne asla jong perthai ublai udang don shibun shisho ka jingthmu ka jong ka jing em ka jong pi naga daw tongin long ki nong shem ya ka ta ka jingthmu ka jong tongin wat ya ka mon ka jong ublai ban shem ya ka jingthmu ka ba janai ka jong ublai namar ka ka bangile kanam kta tang hasla jo ka perthai ka kta ya ka bom jukot jongi namar ka ka bangile ka kta ya ka bom jukot ka jongi ngan ong biang ka bangile asla jo ka perthai ka kta ya ka bom jukot ka jongi ka daw tongin pentikna bangi le hangni hasla perthai ka bangi long ka bangi im ka bangi trei tongin le ka kuma khamat jo ublai tongin im kuma khamat jo ublai tongin le ka jingle ka basung thu ba kata ka bangi le kata ka bangi im kaya dei dor bat ka mon ka jo ublai namar kan kata ya ka bom jukot ka jongi eto ublai ni rap yang ayu pi
tangin shem ni ka jingthmu ka jo blai nang ni sakman pitip na em ba ka jing em hi ka ba hun ka de ka jing em ka ba shem ni ka jingthmu ka jo blai wa apsul pol shaba un leit no na sla jo ka pruthai uri ubri ubla pendep lot ya ka jingthmu ka jo blai bula pendep lot ya ka plan ka jo blai ha ka jing em ka jo sla jo ka pruthai da ka bu ong gum ni ka shiti ba ar timothy ka long ka ba saw ka khot ka ban nhiều ka ba prau ong gum ni ngala pendep ya ka jing pet ngala yale ka jing le ba ba ngala ri ka jing ngai ka de ka jing pla ka jo apsil pol ba ulalong utaw wa pendep ya ka jing thmu ka jo blai bala shamlot ya ka jing thmu ka jo blai but ka min sim ka jo ka hun habau phaidin namar ula yo ban pendep lot ya ka jing thmu ka jo blai bun sin mangi abangi phaidin ni don tang ki jing ba be sudah namar bangim sim la tip ya ka man ka jo blai ngim sim la yo ban pendep ya ka man ka jo blai yanang ne sakman yin long kita ken kinong le ya ka man ka jong blai kinong pendep ya ka jing thmu ka jong blai ha ka jing im jonga ba jong phi don jing thmu jong blai ha ka jing im jonga ba jong phi yang in shem ya kata yang in pendep ru ya kata dene ka daw absol pol wong mangan yo bat ya kata ka jing thmu ka jong blai ya ka bala bat ya nga men bala pen im ya nga daw Christ Jesus ngiru ngilong kita ki bala yo ya ka jing pen im ba blai pen im ya nga ya phi udon ya ka jing thmu ba blai pendap ya ngi do men sim ko udon ka jing thmu yang in shem ya ka jing thmu ka jong blai yang in long kita ken ki ba le ya ka mon ka jong blai kinong pendep ya ka jing thmu ka jong blai u blai nu ka khu yu phi ngej scam so bangin like na sla jo ka purthai ngin phai din ni la ka jong ka jing im ngin hun drop ya ka jing im ka bangi im hasla jo ka purthai namar ba ngi la yo ban pendep lut ya ka jing thmu ka jong blai bat ka e ka bangi le ang ni kan kata ru e ka bom jukot chungi doni e ka blai unang penpau sha bom jukot ka bangin sa pelot namar bang ila shem ni ka jing thmu jong blai hasla jo ni ka purthai u blai nu ka khu yu phi u blai ni rap yu phi na ka banta ka boram ka jong blai amen amen